Hakapening kong nga ay ngo U Blei ubala penla nga basa sisien pat bangan yo bensam kini ka kubor na Ktien ka bakhuj bakintang ka jong u. Ngai U Blei ru ka Good News TV ka belai ngai kini ka program kani ka stem. Bat kumjuru ngai U Blei pi baro ki ba ye pet ya kani ka channel bat kumjuru ki ba yo sngo ya kani ka kubor. Ngangit skem ba U Blei undon ringkat bat ngi kat bangi dang yat ya kani ka program bat ngin yo mat iki jingkerku lingba kani ka kubor. Tisua bangin ya chaprang tu ngin pendam iki jingduai. Atrai si sisien pan ni wana kamat jong me ban ai ngo eme ki ba milale atrai ke jingim ke jongi bat ya ka ba me atrai mila kersiu ngi nak batia bat bangila atrai bandon atrai hakani ka jaka atrai ban yo atrai ban sam ke kubor bat kumju atrai bangi yo atrai ban sngap ya ka kubor atrai ni wana kamat jong me ban kerpat atrai ya ka bor ke jong me atrai ba ka bor ke jong mynsiem bakhuj u jong me atrai bo nya laj luoj atrai pedeng jongi atrai bangin yo ngo shisha atrai ya kata ka bor ka jong me atrai ka ban kata engi atrai bangin yo atrai ki jingiselok ki jingpentengen atrai bat ngin yo khamtam atrai ban yo sngo atrai ya ka jingiet ka jong me atrai na ka benta ka jongi atrai ma atrai ki jingbakla jongi bon simpen sosi ame yakini pan Ka Jesus Christ amen ka benta na Ktien ka jong U Blei ya ka ba ngin ya pusan lang ni ka step kadai na ka gospel kat ko Mathaios kalong ka bakhatsan ka dekhat ka ba arpway ter kapang pedeng ya ka ba ngakwa ban ngin ya pusan lang na kani ka benta kadai ka Jingiaineh kani ka benta na ka Ktien ka jong U Blei ka kren syapang ka wei ka briu ka badai ka nong kanan hakani ka benta ka yatu syapang kani ka briu kumno bakali wat ya U Jisu banyo ya ka jingpen kia naka kadukat ka ba arpway ka ongkum ni ti haba U Jisu la mi no nang ta ula lech hakipang ka Tyrus bat ka Sidon ini dekat ibaningkong iya tho engi ba U Jisu umi no nakata ka duriau Galilee bat ulet syakata kashpang ka Tyrus bat Sidon. Ladangi pai syaki benta ki ba per. Haki ba U Jisu ya kendu bat ki beriu ki ba per nginyo i ba ka don bet kata ka jing ya kendu ya ka bala penkentang da U Blei hi ya ka bala bu renti bat la bu bet da U Blei hi. Hakani ka kentiru ngisngu tu ba U Jisu umi na kata kaduriau narut duriau Galilee banne chenisha Sidon kalong ban yakendu hi yakani ka beriu. U Jisu utip syapang kani ka beriu usngu tu bahaka tu ka jaka don kani ka Kynthei ka badon ya ka kun ka bashitam bat ka badon kam ya ka jingpen kia ka jong U Jisu. Kumta U Jisu ulami nang ta bat ulalet syakani ka jaka ka balong ka jaka jong ki Gentile umi nang ta bat upoi syakata ka jaka bat kalayatu hang ta bahabula poi hang ta kata ka Kynthei kalawan bat kala kerpa di ukad ong tuis yang aku try ukun u debit ka kun jonga ka kordet bat ka syongksud kani ka beriu habakawan ban kerpat ya U Jisu ngin yo i baka da pendon kam da ka kyrteng ka jong u kum uta ukun u debet bat kum joru kum utrai ni sngo to lingba kani ka dekhat bakani ka beriu ka tep syapang U Jisu ka tep ya u ba udei uei bat ka sngo to ka ka ba ula banle na ka benta ka jongka bat na ka benta ka kun ka jongka kay kabaja kalong ba U Jisu haba kani ka beriu ka wan syakmat ban pan ya ka jingiarap sngewbha ya ka shikentien ru kisenran jong uti kilaya wan hajan kilaya kirpad u kidaong tu pelat no ya ka naba ka pertajam nadin jongki kini kisenran ru kila snowet ya kata ka jingyam ka jinglenyar ya ka jingkot kerpat ka jongka ya U Jisu na ka bentaban penkia ya kata ka kun ka jongka bat ki iru ba U Jisu idon jingman lani idon jingthmu ban penkia ya kata ka kena kumta kila ong U Jisu tu pelat no
naba ka pertajam. Henry hakata kapor ke ka ba U Jisu uong kalong ba shim la pha yanga Henry tang hakata ki langbrot ki balaja no nakayeng Israel. Kata kalong ka jubab ka jong U Jisu hadin kata ka jing sngap jar ka jong U bat hadin kata ka jing yam ka jing kirpat bat ka jing khot ka jong ka ni ka breu ya U Jisu ban penkia nakabenta ka kun ka jong ka. Ini ilong isibenta ba U Jisu uong ba ngamshim lawan nakabenta ki wei Henry tang nakbenta ka yeng Israel. Henry ladangi puli ya ka Bible hi baro ko wei nginui ba kumno U Sol ya ba U Jisu la penkela ya U ba ulalong U Paul ba ulalong uta U missionary jong ki Gentiles. U Jisu dawan pau kerpang ha U bat udah kata ya U bat ulayo ka jingkla ka bemut bat ulalet ban yalap ha pedeng ki Gentiles bat na dia nang tu nang bun ki weipat ki balet ban yalap na ka benta ka jong ki ngisngau tu hang ni ba ka jingthmu hi ka jong U Blei kalong ka jingpen na ka benta baro omdei tang na ka benta ki Israel. Kat hadian ba U Jisu ula ong kumta ka bakala le kalawan kala dem kalau ongku try tu iarap yanga. Hadin kata ka jing sngap jar, hadin kata ka jing syakren kaba labat ong ladangi syakren mangi kan kata yangi. Hendai kani ka brio kayai ni eskem. Kasngu tu ya ka jingthmu ka jongka. Katip ya ka bak katong ka jongka. Katip ya ka bakwa. Bat katip ru ya ka ba uni U Jisu ula banle na ka benta ka jongka. Kumta kani ka brio kamrandin here ka tur syakmat bat ka kren bat U bat ka lej ban ong sashisin ka dem yaladi bat kong kutrai tu yarap yanga kamdan kentien chu dakawe here ka shuong bet kutrai tu yarap yanga. Wat hadien kataru U Jisu ka ba ong ba ombet ban shim ya ka jingbam ki kun bat ban bread yaka hakikso. Kata kalong ka jubab yaka ba uni U Jisu U ai hakani ka brio hadian kata ka jing sngap jar ka jong U hadian kata ka jing syak kren halor kata ka jing jiet ya ki Israel U Jisu U ai sai ka ni ka wei ka jubab yaka ba maka kahap ban yo sngo bat kahap ban pediang ya kata ka jubab ka jong U laong ba ombet ban shim ya ka jingbam ki kun bat ban bread ya ka hakikso senpet ya ka ni kentin kso ni kalong khor rela dagi pai sha ka kentin tenrai lani ka kentin grek ka bangila banong bakani ka kentin kso kamdamut than ya kitu ki kso benalat lani kitu ki kso ki bashu ya lan bom don try henry ka thau ya ki kun kso hangta na dia nang ta ka dukhat ka ba arpunyo kalaya thu kong shisha ko try henry wat ki kso ki abab na kita ki balawet ki balap ki bahap na kamit ki kinrat jongki kani ka brio hadin ba U Jisu lakhat kumta kasngu thu yaladi kadai ke kasngu thu yaladi kayeng hai kasngu thu bakalong ka brio ka bakumno kasngu thu yala ka jong ka nongrem bakadon kumta kalak jubab yakini ki kintien kaong ba ngamkwa ba uta u try jong ka yeng un ai jingbam no ekni ka breu ka balong ka nongwei ban pendu ek jingbam ki kun kam kwa e kata hendai ka bakwa kalong tang ka batam ka bahap la banong ka balwet na kita ki jingbam ladangi pai shi ki kintien grek ka kintien tenrai ini I benta ita I jingbam bahap na miet ita I jingbam balwet la penkela kum ka shikintien ka jingbam ita jingmut jong jingbam ita ki jingbam ki balwet kamut shikintien ka jingbam ko ong kani ka brio ko ong ba ngamda don kam banda bam hadu banda kedang herengan dayo tang shikintien ka jingbam kataru balahap na kamit jong ki kenrat ki jong ki kenrat kala biang yanga pi ini ikintien duet hang ni ka jingbam ko balwet kani ka dikasin ka baar ya ka bala pendon kami ini kitien duet ngila banlap haka lenong ka ba khat saw kan ka lenong ka ba syakmat haka dukhat ka ba khatlai ter ngin I ba U Jisu besai kisan hajar hang tu ha ini dukhat iban kut sendan
laong hang ni ti kilay bam baro kila kedang bat kilay khar na ba kilay na ki baluet basa tam khat ar tukri ladangi pen na ka gospel kat kum uyo nes ngin iba U Jisu upha eki bantam ya kata ka baluet hakmat ka jong U Jisu kapen i ba kata ka baluet ru kalong ka badon kam kata ka baluet ru kalong ka bakordor kata ka baluet ru kalong ka bala ban pindon kam dei kata ka baluet ban shu berat no yaka kumtangi sngu thu hang ni ba habakani ka breu ka penpau ita I beluet ka thoru ya kita ka jingkerku kadai ru ka bentah jong ka jingkerku ka jong U Blei kumba hakani ka besai gisan hajar ita I beluet I batam idei ibenta jong ka jingkerku ka jong U Blei hang ni ru kap thau ba idei ita ibenta jong ka jingkerku ka jong U Blei nginya perkat kendiat ladangi ngili pan jingiarap Sutara ngilipan jingiarap nang no ngiong ngidon kam palat ya ka ngidon kam palat ka jingiarap ka jong pi henrei lada kitu ki brio ki ba ki kren khor yangi ki kren ben yangi ki pet ben yangi ngatrai ngin pet no nginum yai pan ka jingiarap naki henrei kan ni ka brio hapdeng kini ki jing sha kren hapdeng kini ki jing kini ki ki ba kamat hakani ka benta jong ka jingim ka jong ka bakali wat ya ka jing penkhia na ka benta ka kun ka yai ne scam hangta bat ka yai ne bat ka pen iru ba ha U Jisu bakan nget batang ita I beluet nakabor ka jong U kala ban penkhia kata ka jingit jong ka kalong ka baskem hado kata ka jingit ka jong ka kalong ka bayar hado kata ba ka kasmutu ba uta U Blei uta U Jisu de kun jong U Blei de kun U debet de utrai jong ki trai ba ita I beluet ila shisha ban le iki kampla ba ila ban wanra ya kata ka jingpen kia na ka benta ka kun ka jong ka kani ka benta ka pen I hang ni ba U Jisu hadien kata U ong ka ku kynthei ka bakrau ka jinget ka jong pa tu kan long ya pa kumba phaman ka kun jong pa kalakhia ti nadu kata kapur U Jisu hadien ba usngau tu bakani ka breu ka pdiang ya kata ka jingkerku ka balawet jong U Jisu bakala bane ki kam ki bakrau uyui ka jinget ka baskem ka jongka bat haba uyui ka jinget ka baskem ka jongka uai ya ka nam ya ka uang bakalong ka bakrau ka jinget bat umdei tang bo ai ya ka nam ya ka hinrei uyathu bat uang ya ka bakata ka kun kalakhia namar kata ka jinget ka bakrau ka jongka para banget bait ngakwa banginya pusan nginya perkat hani kapor hapadang ki jingyat lenti jungi ka jingim bonsin ngi judwai ngi duai de ki snam ngi duai de ki benai ngi duai de ki tayo henrai ngi iba U Jisu jubab ya kata ka kaba ngi pan na U ngi ki jingmut ngim sngau scam shu ngi sngau artatien namar kita ki henrai ka ni ka brio hakni kapor ka hikai yanga bat yapi ba ngidei ban yai ne scam hakata ka jinget ka jongi ngidei ban yai ne scam ba uta U Blei U jongi ulong U Blei U bakrau uta U Blei U jongi ulong U Blei U bala banle ya ki bakrau na ka benta ka jingim ka jongi kani ka breu shisha kalong kata ka anong muna na ka benta jonga bat jongpi ki Kristan bangin long ki bayai ni scam hapdeng kita ki jing snap jar ki jong U Blei haka jingim ka jongi bonsin ni perkat ba U Blei perkat shu na benta jongi yo sngo shu ki jing doi jongi henrei ngim tepat ba U Blei U jongi umi na road ke Duriau Galilee banwan syakapang Tyrus bat sidan tang ban yakendu yakani ka brio bat ban penkia yakani ka brio na ka benta kata ka kun ka badan hapdeng ka jingshitom to ai bakani ka kubor hakani ka step kan yarap yangi iwei bangila shisha banyai ne scam bat banyai wat ya ka khmat ka jong U Blei wat hapdeng ki jinginja bat ki jingjirjar ki ba U Blei upen hangi henrei ai bakini ki kinlong ki ban penyar ya ka jinget ke jongi kinlong ki ban pen scam ya ka jinget ke jongi ba ita I beluet
la ngi I kumba ilong iba po tam lane ilong iban shubret no ye I Hre hakmat U Jisu upa ban khar ya kita ki blawet onda uladep ban besa ya kita kisan hajar da ukpu bat da kadoka nakabenta kaburam jong Blei amen tungi doai atrai sa hisin pat ngi wan khmat jong me atrai ngina yo sngo atrai ka kubor ka jong me atrai ban ngi kerpat na me atrai U Blei u badon bor atrai ban U Blei u bakraw bor ba men yarap ngi atrai ba hapedeng kita gi jingya lenti gi jongi atrai hapedeng gi jingbom yo sngo gi jongi atrai ya ka jubab ka jong me atrai hapedeng gi jingbom yo sngo hapedeng gi jingbom yo atrai gi jongi ya kita gi jingdwai gi jongi atrai ngin yai ni scam atrai marmelong U Blei atrai u bawan wat nakabenta ka jongi atrai kumba memi atrai naka narut duriau Galilee banwan wat atrai kini ka Kynthei Shatyrus atrai bat syaki pangsidan atrai nginget atrai ba meru ba minwan wat atrai yangi ru atrai ba menyo atrai ba min penkia yangi ba menyo atrai ban kta atrai ke jingim ke jongi bat kam tam atrai bangin yo amat atrai ya ka bor ke jong me ba ka bawai no to da ai ba ka jingit ba ka jong U Blei ke jingiaineh ke jong kun ba ka jingsulok mynsiem ba khut kini lai U Blei kin syong kin sa ban ngi na dum ta shrik bom jukut ru amen